Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Levi Market lani ka yo nongrep hamakudok kan kenteu amtang ni ka yo ka kot ki nongrep henry kan kring ki nongwan jengok kai perthai ki bahir sesora ban rung hagata ka yo namar ka ni ka yo ka dan harut surok pat ka long ka jaka ka babiang bha khamtam ban penyeng ki kali henry ka ni ka song ha ki nong song yo kumno kin wanra ki marrep ki ban kring ki nongwan jengok kai bat ban penne pensa ya ka khoi ka suban jongka Lapli yang ni kayau hak kendai tadi kupnai kelal lingkot arajar arpulai da uba bantai dor lingdo menteri ketenat kamrep kamriang jong sorkar jela harengkat kejingedon lang uba Gavin M. Millim MLA ke Sora constituency bat kiwei. Yang ni kayau latih hak jinglot ke baprapus saulak tingka hak jaka jong ketenat PWD roads bat kala simpor ban pli yaka namar ke jing bempat la ban penbiang yi jingdon kam bakongsan kum ke boarding elektrik bat ke buat la dep bantai yaka hausnem arajar khat kendai haba keren na ke jing elang uba bantai dor da ke ba ai kublei ya ke jing simkhia u MLA ke Sora ban pun urlong ye kate ke yo ula ong ba kum ba ka than Sora ka khring yi ki nongwan jengok kai perthai kum taru ki nong song yo ki dei ban sim kabu ban khring ye ki syakata ke yo khnang ba kan nang kenteu ye ke yo ke kot dengan kap mau di mana Clear nama? Toh, saya sempat yang tak tiwa. Jing sisa ke jing tei jong kan dengan Levi Market ladep bantai haki tegi snem ke ladep haud nadu snem arajar khat khandai ani aljar alpho henry haki tegi por klem pat yo ban pli namar ba hak por ban kaliang jo sorkal jela ka ai sanction keleng sodong ke jela ya kum kini ki Levi Market la yo bantai ya ki market ki ba internet henry kebasosi kalau bahagi tu import iklem shimla ai lang bat ka electrification lani ke external electrification bandon lang ringkat bat kini ke market ting so tu akabai dei bat electrification kalong ka jingdon kam ka bahak madu ni don kam palat ya kalai khnang bakal nong kabaya ibe guarantee akabai dei bat yoga hat dengan ai kublei kerpang yai minister badan buram Margaju opor di officers jong horticulture department kibra shim ya kilat kelenti ban pinti kena bangin yo ya kene kalai khnang bakanong ke baya ibe guarantee khamtam ga bede bat kayo ga hat hapo kene kalibai market hang mo kodok tengiem haga jalla bat ngiem hagari abangi sothu ba palat nyop san persen naki song nong song snong hapo kanegari kabai ke jong ngiem lingba karep karep banagalang jo sorkal jella wala dakai kendu da sisai ke jinge ke babon khamtam kabai de bat katanat jong karep karep nga ai kublei sikadei ya ka sorkal jella bat khamtam kabai de bat kanega tanat jong karep karep hapo ke jalam jong iba bantai do lingdo bad ringkat bad ki officers ki jong ki bana ka wei ka por sha ka wei pat ki trei met bad men sim ki do thia do dem
ban persang ban kentiu ya garap kare ban persang ban yara ya kini ki paik no garap ki jongi wala raga sarkar jalla kai kendu ada sisa ya ke jing sokol dot ki baju bot noi na kawai ka por sa kawai pat lingba ka jing trela jong ki bor sarkar hi boro ki persang ban lao ya kini ki jing sokol dot ki baju bot ban penti kana ban agaliang jong ki paik no garap ki jong kinyo ada sisa ya kata ka jing mentoi ka babahado tam lingba ka sarkar jalla kekumang ina yo so mentan na ka jingkran jong ikong di sotut i belonging director jong horticulture ho ya kini ka market hangne po mokdok la IT ha ka market committee ban penyai be identity ya ka yo wahat ban ai ka allotment na benta ki stalls par ka jo por nga kenturu ya kinong kitkam ki bahakmat jong market committee do penne ya ka jing khoi jing subaru ka baidei bat kani ka jaka na mangi sothu pa ka jing khoi jing suba kalong ka badan kam ka ba hakmat do panakaliang ka jonga nga kintujur ya kani ka market committee ba ondang na dep ya kani inauguration kerpat pakin syong no kamkloi kanang ban yo ban ai no e ka allotment na mentaki stores kanang ba kanong ka jingmentoi na ka benta kinong di hapo kani kalibai market nakaliang jonga minister in charge ngajupet jaudut ya kani kecaka na kapor sukapor bat ngeladap ongru ya ke department yang ini pleno namar ladang isu i kumtai ngatharai kani kaladai kesin ke baar bangiyo ban pen bahabriu biang kumni ilayo ban airong biang sasisin bat ketua ke baladap bangin pentrai hakasin ke beningkong ngatharai ni habban le abyang kumne namar kidon kijing duna hang ne hang tai ni sung thu baidei bat ka light kampat biang baidei bat ka kampat biang tekat ka market ka baki briu kin rung kin mi kibriu kin wan banya thiet banya pet athrai la dam biang kita ki kei bro kan nomlong complete ya kan ni kayo hang ne tedai na ta daw kan sashim por khendian Andai sasisin ngasngoban ai kublai ba given ni pala tenru na kapor bat penbiang hadu mangindayo ya kani kasngiban polisi sundat ngaso komen shi ka dei habangi poi sya kani ka sinong ka thau ka jong phi be khamtam hapo ka sara constituency haga jingalam jong iba given kom ya meli jong phi umdai banga syukwa ban puturoy lani bansu yaro ya ka ei ka ba mai lale handai nga so komen ba umdai tang ni kayo bangin wan puli man takasngi kayo ka ba mai ila trai sitam na liang jong ilu ka ba hi baro pitip kayo sora kumba saukrur tingka ka ba ila dep ban puli bat kalong kayo ka bala shna paka nakabenta kabit kabyang jong ginong song sinong jong ani kathan ka bai ka umding pun iladap ban peli kateru kayo kalong ka badon kamba bat menta sakani kalibay market kadai sisa kai kai ka jingker khungan ongno khamtam ya kani ka constituency ka bai bat ngangit scam ba ka jingalam ka jong i inang la ban penpu penping inang la ban kentiu ban wan ra ya karoi kasan hagani ka constituency ka bihin kani kani kesngi sisa ka bangi muddur ba ka ai ka bangi tumu khamtam nakaliang ka department ban nakaliang junga kum minister kalong ba kinu kiyo ki bangi ai khamtam ye ki lebay market ngong in ai nakabenta ka bit ka biang jong kinong rap ki jongi in ai nakabenta bekinang la ban yo hakabay day bat ka yo ka kot khamtam hakakamay ka ji bat kini ki yo ki bangisna balingi habdon kam bandon ya kata ka market committee nang ba ka jingyaj bet guarantee ban ken show ken diap ba kanumdon kanu ka jingya kani lani kanumdon kanu ka jing bamyas thu jingmon namar ngila ada peli bunteli kile bay market hapo kejela ka bayi ke jongi bat kani menta ka singiru officially bangin peli
kadai kawai na ki location ngan ong no kajaka ka babiang tam balai ngong kum ta namar phi sungu thu bat pitep bakat no ki breu ki batut chapo sora banyawan kai banyawan pai ya ka jing itanat jong ni ka thang ka jing don jong ni ka yo ka jing don jong ni ki stall ka jing don jong ni ka kantin kan long ka jing ker khu ya phi tang ba kabakadu i ka syong happy ni nakaliang sorkar ni sayong na uy kapor choy kapor ladang idon kam ban le ay nakabanda ginong syong snong ngisna i kiyo ki hat ngisna i gelenti ki senkien ngisna i ki no ki jing don kam bagin yo ban penon kam ki beriu ki jongi hanrei kabakut ngong ipi ka sorkar kam don kam ban le business ngisna i gini ki infrastruktur baro kalong bagin Asia pi bapinyo ban penon kam tika ni ka market committee kumbala sneng la kraw di MLE bi jongpi don kam ban ya leba don kam ban don ya kata ka jing ya teli ha ka jing trikam namar beli ngong kumta kalong ba khamtam ha ki business kabla involve ya kapisa te ha kapisa ngani tu ipi kada chedon ka jing ba bat ha kapisa ru siya parah tiknang baka numdon kum kita gi kay baro nakaliang jongar nga kwa ban kentu yapi baka ni kayo ngala tikna sispa kanlong kayo ka bani rosh ka bani rung ka bani mi ba tanginong lek nang wan rung ani tu yapi nang tay na surok kani ndala apli kum ni ngataray kiban wan rung wan mi ang ni kiban bon ba namarla snai kata kayo kata karukam kaban long hakaju kapor ban kring ye kinong jongo kai perthai chang ni kathai ka parking ka balabiang ka fencing ka balabiang ka badon kam ka dei happy kumno ban nang kring ye kita kinong li jongo kai ban nang kring ye kita kinong wan yo wan hat don kam ye ka jing ye trailang hanrai marsin play sitayo lami ka huriura ta hap khang biang kap ye mare su MLE haban pentip support department melak ki pentip sa sangapan tadai ngakwa ban ong ipi baka ni kay yo hang ni kariban pelibay nakaliang ka jongaru nakaliang ki parlok ki jongaru ngatray ngin say kentulam ban wan pay kalong kumno kani kayo ba kani ka jing yay up bat kani ka jing terang lano begini yo ban plino lingba kani jing tay pilayo sngo ka jing lut kam dai shu ka ba malumala prap saulak tingka kadai ka pisah ka bala he ba tingi kwa e piru bapin sumar bapin riba bapin le khoj le suba namar ba kajing pen kre bar kajing sinang supai klabyang bana dong sedong i ndala peli ni rung sata sa sata sapo kalong kumno hari nga supai ngate kadai lupa ka bala thaba ka bala itanat kapor peliru de kapor ka babyang ba manta kadai kapor bagi beriukin lekin wan tenrei ka no pat kabab nakaliang ka jongpi khamtam nga kentu ya ka market committee hapo ka jingalam na tharai jong i headman kanlong kabayat bayat ranti ikwa ya ka jinge trelang ikwa bani i ya ka bit kabyang ikwa bangin i ha ka kiu ha ka yo ka kot kanang kiu kanang bit kanang biang masroban ai kublai kerpang ya ki officer bro ki blai tristam bat ka de ka jing tristam jongki bangila ban penuh long kumne iba given iba nakapor sikapor ibala persangkat bala banyak phone banyak kenduk banyak penbaik ban ngiyo ya kan dikatarik mata sengi namar ladang imla ban yo ya kan dikatarik mata sengi kam tipsyu kene haban pleno damano remano la haban pleno gini ke officeru latip hiba ka por election kalajan natrai election commission kan sa announce ka date temut hata kapor te nakaliang ka jongi nginom la syu ringi sukumen pat bangiyo sisendon limba ka jing tre sitom jong department bat jong ba given bangin pleno sisendon ya kan ni kayo hukum ni